Ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, Nongstoiñ Circle hapoh ka jingïalam u samla Ïainehskhem Ryntathiang, u General Secretary Nongstoiñ Circle bad u samla Oliver Tours Marngar, Vice President, ki la ïoh ban buh jingthoh ha u Branch Manager jong ka Meghalaya Rural Bank, MRB Nongstoiñ Branch, artylli ki mat ba nyngkong hadien ka jingïoh jingujor na kiba bun ba ki jingbuh ban leh KYC da u bym dei u trai ri trai muluk Khasi, ka wanrah jingeh shibun namar nalor ba kane ka bank ba bun kiba pyndonkam hangne ki dei kiba duna ka pule puthi, kumta ki shem shitom ban ïasngewthuh haba ïadei bad ka ktien namar ba kim sngewthuh ïa ka ktien nongwei, la ka dei English ne Hindi, hynrei tang ka ktien Khasi. Kaba ar, ban buh ïa ki jaka sei pisa, automated teller machine, ATM, hapoh jong ka Nongstoiñ na bynta ban pynsuk ïa u paidbah jong ka dong ka thaiñ. Na ka liang jong u Branch Manager u la kular ba un shim khia ïa kane ka kam bad ban phah noh wut wut sha ki bor ba halor. Ba mynta kane ka 12 tarik jong u bnai ba lai 2025. Na ka liang jong ngi ka Hynñiewtrep Youth Council Nongstoiñ Circle, ngi la ïoh ïa ka ban wan ban ïakynduh ïa u Branch Manager jong ka Meghalaya Rural Bank Nongstoiñ Branch kaba ïadei bad artylli ki mat ka jingkyrpad bad ka jingdawa ka jong ngi. Kaba nyngkong ka long ba hadien ïa kaba ngi la ïoh ïa ka jingujor bad ka jingud na ki paidbah kiba wan donkam ha kane ka bank, ha kaba ïadei bad ka jingdon jong kiwei pat ki jaitbynriew ha kane ka bank. Bad ka jingdon jong kine kiwei pat ki jaitbynriew ha kane ka bank ka pyntheh shisha ïa kine ki para doh para thaiñ jong ngi ha kane ka jaka namar ba kim sngewthuh ïa ka ktien bad kim sngewthuh namar ba ki hap ban kren da ka English lane da ka Hindi. Te kumta na ka liang jong ngi, ngi la kyrpad ïa u Branch Manager ba un leh ei ei bad ban shim khia ïa kane ka kam bad ban pynbeit bad ban buh bijli noh da uwei pat ba dei u trai muluk khnang ban lah ban sngewthuh ïa ka ktien, khnang ba kine ki para doh para thaiñ jong ngi kiba la tymmen, kiba la san, ki bym nang ban thoh, ki bym nang ban pule, kin sngewthuh bad kin lah ban pyndonkam ïa kane ka bank. Kaba ar, hadien ba ngi ïohi ba ka sor Nongstoiñ ka don tang khyndiat ki state ki ATM. Kumta na ka liang jong ngi khnang ban pynsuk ïa ki nongwan donkam kiba ki dei ki customer jong kane ka bank, ngi la buh ka jingkyrpad ha u Branch Manager bad na ka liang jong u Branch Manager u la kren ba ïa kine ki artylli ki bynta, kine ki artylli ki mat ba ngi la buh, un shim bad un forward bad un leh noh kloi kloi ïa kane ka kam. Khublei shibun.